Shukor nakaslem jong unongsan Hima. Uba Shamborlang Ranja UMDC nakaseng Voice of the People Party. Unsa Shimti ka Shuki Chief Executive Member jong ka Khadc Hills Art and Mastery Council dak basuk la syai kasngi ka arpu pratrik rempang arja arpesan namar ki MDC ka Liang Pyrshah ki klem Pynïeng Kyrtong. Omtang ya ka Shuki CEM Henry ka seng VVP ka ladap Pynïeng ya uba strong pillar kharjana banya khun ya ka Shuki jong usyong knor ban penya ya ka dorbar ka KHADC unsa job suk namar ki MDC ka Liang Pyrshah ki klem Pynïeng Kyrtong. Hadian baka Deputy Commissioner ke East Khadc Hills District kelada penbam smai ki MDC hayang dorbar ke KHADC ki MDC ke VPP ki ralet sendran ya uba Shamborlang Ranja banet thap Kyrtong ya ka Shuki CEM bad ya uba strong pillar kharjana ban thap Kyrtong ya ka Shuki syong knor ki MDC ke Liang Pyrshah ki badan khat arngut ki kenthop ya ke NPP UDP HSPDP bad ki MDC Shimet ki ladap syong jingalang hadian balawai ke jingbam smai ki larai banam Pynïeng Kyrtong hakini ki artali ki Shuki dak jingbom Pynïeng Kyrtong ki MDC ka Liang Pyrshah uba Shamborlang Ranja unsa shimti ya ka Shuki CEM la syai kasngi ka arpu pratrik rempang hakapor khatwe bejim step bar uba strong pillar kharjana unsa shimti ya ka Shuki syong knor hakapor arbeje janmit hadian ba UCEM uladep syajiet la syai kasngi unsa bate ki tenat bapher haki executive member ki bakaseng VPP kaladep jiet ya ki hanyongut ki MDC